Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hanm National Movement Yam Circle Haka arpo tarik unok pra arhajar arpo ar kala ais ngobha Christmas syaki katu kat ni kilong ying long sam hapo kasnong yam kaba idon kam badde hok banyo haga ni kasngi na kalyang u president rangba kaseng uba lamprang Kharbani ula dan lang man pensngan bikidikhat ko yam circle haba ai jingklan kum unong yalam kaseng ulo ong ba kaseng Hanm Nalor ba kade kaseng banyada ya kari bat Jaidbynriew henrei ka donru kamen siem ban Ïarap bat isen ai para Briew Pradok Posnam ka Hanm Nalor ba kalong kaseng balang jong jalam bakleya ka ban Ïada ya Jaidbynriew ka donru ka Thong ban le isen ai lane ka Thong ban Ïarap para Briew Magadon ketin ka bagiong habang Ïarap di para Briew Ïarap. Tegwa pila ui kwa pila jusaki ya juntiat jong kaseng Hanm ha kineki arpo kali kisnan duna kajing syakri ya ka Jaidbynriew bagi celaki kawai. Ladai hawas kecil, ladai hajen kecil, ladai hari bawa jungpi, ladai is kecil. Kibun ki kamrat ba ka kum ka seng kala no sunyang gitu. Pada pinong hai Kamboda, pada pinong ha kinu isu ada ki mat ki jura ka ba ka Jaidbynriew. Ka don kam ka seng ka don kti harapan ya kun harapan ya site jadi ni tau ba dosan jong ni. Ti ong dai tang kita tau ba dosan dai ka Hanm ka don sibun ki Thong. Dangman hakine ki asni lai si na wan pe sipo por balap ban pensutu padba sepang ka jing sneu jung drop bola rung benta om dai tan ha khapsor re wat ha ke posor jong le jung ti menta kasngiro ni lawan man rung hangne jong ti lang ba ke jing organize la jing pen bai jong ka le ka tu be jung ni ne na sobat ai jing ro ya ka snat rekam jong sen Hanm hane yam Orlah por ba kid por ba bunkam na por rai da ka jing so kit kli ba ka jing so kit ram ya jong ka snong jong ki kilala ban tristom na banta ban pen ulong ba ai janis ai ya ki kilong pa kilong snong ba e jong ka snong umyo ba snong yam ka si